ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ka Nyotrap Youth Council Permadan Unit haringkat ke jingsan ran lang jong kinoi lam ke HYC Mount Hat Raishan Circle ha ka skit hot dieng jong ka shitrik risa rajar arpway kila hiar jureb e ka surok ka badan nasional Permadan West Khasiels District hadian bagi liok pediang ya ka jing od jingnam jiki pat bat nong shong ba ka surok ka snew shabapalat ha ka ni ka jing le jureb ka seng kala lam dalaki jong ki khman ba ka surok kelas snew shabapalan bat kelak tak ru ikalai kawan bat karak karong jong kipat ba kam tam ki kena skul ki baya nak ni kesurok komta nak liang jong keseng kelak kentui kinong mikman jong kathan bakin pai kmat lem syak ni kesnong bat ban pensngau ru syaki tendong skor jong ke sorkar nak bentaban penrung no ikni kesurok hak skim PMGSY dan gajing ud jong ki pajba segi keseng ya ka bagani ka surok ka snu na duk jat snong duk snong kala bu jinge ya ki norep ki bakit ki marep jong ki ben pun poi yo kala bu jinge ya ki kena school ki ba ki ban lech school kala bu jinge kham tam ba pang bistom ki kenthai ber ki rutemen ya ka ba nagaliang jongi kila ujor saka seng barna kaliang jongi lawan mata ka sengi ban pet ya jing long jing man ti kumbangi lap hi kalong kesurok ka basne hadu kata ni kermen skam ba unomi khmat ureban kham yu ya ka jing pajba ba kan pensuk shi kada ya ki nongsos nong namar kumba kalong hi kene kesurok hadu menta kam padyo ya ka jing siang mau ka jing siang rong bad na kaliang jong ki pajba jong kesnong ki samla jong kesnong rekar ki samla jong ke HYC Permadan Unit kilami syakmat ban pendap mau ya kini ki jaga them jong kene ka jong kene ka surok badaga bormet jong ki kila penlut ya ka sengi kaya ti nagaleng jongi ni kentu ya unom ikman badan borom jongi ba unya kren saka sarkar bala kumno kene ka surok baka na Permadan ka mi sha kan simoria ba kan hapno ka skim jong ka PMGSY ya ka ba kan long ka jing mentoy sikada ya ki pajba ngi da ka jing sungkhia ngi don ban ya don nang ni nak bentar kan ni ka surok kawala snew hadu kata-kata ngi ba kan ni ka surok jungi ka snew hadu kata-kata ba khamtam ki ba pang ba stom kini ki kena school haba ki yaj nang ni nang surok ki da ut ki da sem ke jing stom namar ba kakali kamla ban laj hadu ki jing ki sem jungki te ki haban yaj dah kejat teng le ki ha ka jing stom ha ka jing pang ki haban sura lani ki hap su ban suyaba khnang ba kenla ban poi ha jing suma ka biang te ni iru ki kena school haba ki yalek nang ne ka surok ni ba de ka surok wasneu te khamtam ka por liur ki kena school ki haban law ki juti ki jongki ki ban phong tang ki slipar lane ki teng ki haban yaj da kejat sudah ban poi si ki school jongki ki haban phong kas ki juti pat pandala poi ha ki hajan school te ngi ba ki don hapeng jing bat ngi kum ki khot jok HYC ngi i na du khaman suai kan ka jing jenjar te hanrai hadu kan ka por manta ngimsim layu i ka jing kala hot ngi kum ka HYC Permadan Unit kasnong ka thau ki bru ka bron pok kan ka snong ngilai le ka balak ban ya trei hi dalade ban penbiang ban penbahai kan ka surok ban tep mau ban penlut ya ka bormet ya borphat penlut ya ka pista ka tingkaro ban penbiang ya kan ka surok te henrei hadu kata hakajing long bro ngi ba ngimla ban penbiang ya kata te ngi kerpat ya ka sorkar ya ka ba kan sim khialam ya kan ka jing stom jongi kum ki paj ba jong kan nong snong ba namar bangi i lada ka sorkar kan ai surok yang nang ni serta ngi i bakal dang long ka bajan ba hadu kata ndrei ki tai nang tai syadu syathi ki haban lechas jenis surok mariau ngi i bakal long ka jengai ba nang ni nasionong ban ap kali yang ni ha mariau halat mariau ka simpor ki kenta ban yaj dah kejat te dah kilej nang ni pat second si dari badon ka kali kemut
tangkat 3 minit lane kumta 10 menit kila poi sia kensi te ngi nakaliang jong HYC perdan unit sian ngin salet ban bu jing thono hakatanat jong piludi jong sarkar bahkan ni ban pej lani ban khmi la me jing stom jungi kum ki paj ba jong kan nong song senong